Kani kajingkili kabangan bu ipi kamdei kabangan tho anrei langba kajingkran jong itu di chief minister ong ba kajingkhang jong ka sekretariat kapli arku sau kenta hanrei ha kasing kong baki aki ketika giat ka khangit sekretariat bandung iki ru umsha ban khot ikren di pikim tre la syura pun ban iki sada politician kani kamdei kasin ka baningkong baki noilam jong sarkar ki kren kita gingtin ikan ma to ka por ka bau deputy CM hiu ong ingi ba ka kajingkhang jong sekretariat kapli arku sau kenta hanrei la dangi wan ban yat ban lektur sekretariat ban ya kendu ung isha khang no apo IGP hang to barik point lagi pulit ki khang no e galenti ka jongi bat ngila kelir ka jingkeli hakatu ka por ba balai fi khang pat yangi hang ni halenti kalong kum chu ru ki noilam jong ka GTF nio i ba ki kilet sekretariat ban pelong ka jingki ban ya keren la ne ban ya kendu lagi sim la yo lan dai la pengat ban ki la sia ki kenon an ban ra sepo sada ti ka jingkren jong ki noilam ki jongi ki nong sanshar ki badon ka bor ka kalong hi gumda isunang tang ban keren ban penbie jupai ba lesi kadai tang ban penpau supai ba ban peni ba kajengkhang jong sekretariat ke peli ar sau kental ni ki kloi bani kendu andre la da filet pat ban rong po sekretariat ki pulit kila ada ban khang tala lupa napo ya sekretariat finom yo ban rong tada pimdei ba fila yo ya kata appointment la ni fin yo ya kabor ni ki bor ki ba jrong ti ngiso ban penrem jur ba kamdon jingmut da ka boborom ya i menteri sembut menteri rang ba jongi ban ong da tin ba sekretariat ke peli andre fim iPad pimpin i pada ka kamba ka pli sisa bat ka sarkar kalong kloi sisa ban ye keren ye kimat ki bakta yo bat ba ka bakta ye ka laksa lang ki berko kumbang oi fi ngirung yo i lomba kilat patai ku bore ki jing keren CM ru ong kaju deputy CM ong kaju baka nomdon kanu permanent structure hangta hapo lumpong deng rengim yo kumkat kum ka jing keren ga jongki bat kinoilam jong GTF mentan ki ong bakim sim la yo kanu official jing pentep nak kaliang sarkar kabadan kam kolong ba ladangi nak kaliang jong ka GTF kila ai da ka jing tho sa sarkar kan ka kamram jong ka sarkar ban juba da ka jing tho kanang ma hadin habun manu mentep la da ka don ka jing kelai tin menta la dai ka city ka ba kila ada ban punmi how much baong balasya ban sna ki villas la sya ban sna ki restaurant la ni ki cafe hapo ulumpong deng menta kan san ha u April ha kan ka tayo ka bala da menta tayo ki syuang ban nom don syu ki permanent structure la syai yo ka kalabyang kata ki ban ong bangin sna byang ngentep nomar ki brik bodon ka bor ki la ban les ban pen kala ha ka siklep mat ya ki jing tho jing ta teknang ba kan don ka jing syania ka ba mar kaliang ka ba ka sarkar kan ada ka jing tho sikini ki samla syakani ka syaka foundation kanang ba kita ki jing tho kinlong ki record bat kinlong ru ki sakhi sebut hadin habut lada ka don ka jing pen kala ya kata ka jing keren ka jing kut ka